Binongilam ka New Trip Youth Development Council HYDC, haka arpandai trip ya jong kila leja kendu yo Principal Secretary ka Labor Development jong ka Sarkar Meghalaya usi sangate IRS ban kerpan yau ban pentre kamno ya ka minimum wage bat kentup lang ru ya ki school shimet bat ki hospital. Nakaliang President ka HYDC uba Weraiwan Sotun haba keren bat ki nong thok khubor long kaseng ka ban biang ban pentre kam ya ka minimum wages ka bala penmi da ka sarkar jala ban penkiu ya ka bai nong ki nong tre bala ha ki company ki factory bat ha ki dukan ba pher khnang ba kan long ka jingmen toy ya ki nong bala sngi ha ka jing kandu bat u principal secretary ka seng ka bu jingkali ba ka tanat ka ne kumnu ya ki karkhana ki ba ai kam kemla ban siu ya ka minimum wages kat kum baka sarkar kalabu nakaliang jong principal secretary ulong baki hap ya penbet gitu ki ba ai kam bat gitu ki ba yo kam kaseng kabu jingkeli kan mentoy ayu ya ka sarkar ban wanra ya kanikaan lada kimla ban pentri kam hamadan kaseng ka kran shai bakam dan jingmut ban wanra ya kanikaan lada kinong bela kim yo ya ka bainong kumbala bu shushu laben rap kani kaan kampat urlong katba empat mi yakhi upat ba shamadan kaseng shen kan sepelong da ka jingalang pat ba ahmad pran na ka benta ban pen thu ya ka hok jong ki pat ba bat ban pen bor ya ka sarkar ban pen tre kam ya kani kaan minimum wages Puan Kenduk Biang Yau, Principal Secretary Jongka Labor Department, ani apa Additional Secretariat. But seksian pat ni ban biang hak bide ba tu ka minimum wage ka bala permit da ka sarkar Meghalaya na benta ban pengkiu ya ka bainong jongki nong traveler haki company ki factories bat hagi dukan ki beper te hak ji Kenduk jengi mana bat Principal Secretary ngila ya keren di ba ngila bu yu gawe ki jingkling omba onle kumno lada kini ki factory bat kini ki kini dukan he ki ba ai bala ya ki trai muluk ki mla bersiu ya tu ke minimum wage na kaliang jong ka department yu kan le kumno kan ai punishment ne kan pencutom ne kan le kumno ndai ke ai ke pas musi kalong ba hingi yo ya ka kubor na principal secretary kalong ba lada kini ki factory bat ki business organization ki mla bersiu ya kini ke bainong kat kum bala bu da sarkar Meghalaya kata kamot kitu ginong tray bat unong aikam ki haban ya syong ban ya penbaj kata kadai ke jing keren no principal secretary ki haban ya penbaj baldam la ban ya penbaj ondai pada syakut ke jingkli menta kalong ba lada kalong kumta manu ban lek complain ya uta unong ai bela hak tu ka kam lada omla ban penbaj ya kini ondai syakut ngatrai umnom don tang weru sakawai ke jingkli ka badon kam haban kli sarkar Meghalaya kalong ba kan mentoy yu ban china ya gani ga an ban pergi tulop ya kinong trebela bakin ye em ja hayeng hasem jongki klem dala pada ban pentrekam hapok madan te ngi na kaliang jong aseng i ba kam i don jimod ya gani ga an baga china sarkar Meghalaya ban ngi ong batang wel da mla ha ban nai hire ban china ya gani ga an mar gani ga an i mata ba kadai tang ka an ka ban chu penthame ya ki pai ba Meghalaya lane ban penthame ya kinu ki bri ki bakam halor ban pen isa ba pai hapo state Meghalaya la sna ya kene ga an bat ki nong tre ki badon hapo ki ban nong tre bala ki badon hapo state Meghalaya ki yok kat kum kene ban in reality ha ka jing si siapan ki badon hamadan pan ki nong tre ki nong bala ki badon hapo Meghalaya kim yok setia ya kene ka banong ka ba labu da ka sarkar Meghalaya kata kadai ka jingkli ka bakrab ha yong pa iman kane ka an ka bachna ka sarkar Meghalaya ban kentiu bainong ya kinong bela haki businesses ki baper ki badon hapok jela Meghalaya imat kam nom urlong dalele ru kat bangim nom pat ki do pajba nadu pasdang kesni ngatrai ngila don mentala lai benai so benai bangi be ya kane ka kam ban kentiu bainong ban rat dengkong ya ge jingdong na ka jai beri jungi da ka ba ni ong tong ye trelang ba kini ka sarkar bakala penmi ya kini notification ong to ban ye trelang bangin lej pej in lej wat in lej benia ya kini ki karkhana la ne ki business organization ki ane kim ai re hadin bangilai i ba kim ai bar hadin bangilai kundu ya principal secretary jong labor department ka ba ngingi i shai ba kani ka an gade bi tang ka an ka badon hapok kat sada han kun trikam
Ni ong ba nakaliang juga sang imat kat bompat yami hi dau pai ba krui sapok madan. Ban penbor yo sokar ba de ban sim action. Lani de ban sim da kita ki lat ki lenti ban penjutom ya kini ki business organization ki bomla ban siu ya kini ka banong blabu da sokar meklia kam don jingmod ru em ya kini. Na kata kadau ni ong ba nakaliang juga sang sien ngin sim ya kawai kalat galenti ban lum ya ke jing yelang pai ba hang thia po mat pran ban pun sung thu i pai ba bakane ga dei ga hok jong phi kane ga dei ga hok jong phi ka sarkar kala chna ga ya kane ga an bakade ka kamram jong phi undong bala u pai ba kumengi gisang balang ru ban yawan ban pun bor ya sarkar ban pun trekam ban pun stom ya ginu ban pun khen ya kane ga an jong sarkar ni kam don kanu ru ga jing kular na kaliang jong principal secretary om bapek katu kan notification ka bangila bu dai ban buat da kiwai hendrai ban pencutom ban ada ka pating ya ki bom siu dai ya katu om don ai nakaliang jokaan ka don be tang kata ka ba habu ya kata ka jing ya kundu ban ya keren penbej ban nong ai kam ban unong trebla kenang ba nya penbej ya kata ka dor ki jing keli menta ka long ba mentoy yu kan ban chinai kata ka an mentoy yu ko sarkar meklia kan chinai kata ka an mentoy yu ban ong ba sarkar meklia ka de sarkar ka badon bor ni po state ini kam don jingmot na kata katau imat kala de ka por bang nya ki pai ba nak menta ban pukio boinong ya ginong bela hakini business organization ki